Lengba ka jiksim kia bat jingte stom jong ki nong shok snong jong ka snong like du sora. Mene ka step ka life tarik banai basau hakapor praduna ie. Lalap no ka medyap jong ka kena samla ka sa tingkap ha krem. Ka balaha pa ka te ka syai Weisawdong. Kat ba kadang like tur sajan ka syai ban syundur. Kat kum ka kubol laong ba ka te ka kena samla ka badang khalsan snem karta. Kadai na Uttar Pradesh kabalawan da ka bos ringkat barki bahayang hasem ban wan chungok kai hakatai kakshan haka steps ngi balang haka por kumba shipau steng khatway baji ei jong ka arp nai tering rai basaw arjar afnriu hendai klampai prakhat ba ka teka khana samla kala sentuit kansan kat ba kadang lek tur sajan kakshan ban sundur bat kalalat jong ka seti kala kitno ya kabak bat ya kamet balaklat no jong ka te ka khana samla lawan basay no la kipulit ka search and rescue team bat kipulit ka Sora police station.